Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka seng ki samla pule ka Khasi Student Union Ranikor Circle, hadien ki jingmaha bad ki trok kiba kit palat pud, kaba la pynjot lut ïa ki surok ki lynti syngkien bad kaba la pyntwa ïa ki kynroh ha ka 5 tarik u Naitung 2024, ka la shna ïa ka khyrdop ban talasi ban ym shah ïa ki kali kiba kit palat pud. Kane ka jingshna ïa kane ka khyrdop ka long ban peit pyrman ïa ki trok kiba kit palat pud, namar ba mynta ka dang dei ka por lyiur ba jer slap bha bad kaba la pynlong ruh ïa ka khyndew ban shong synjor. Haba kren ha katei ka sngi ba pynïeng ïa katei ka khyrdop, u President ka KSU Ranikor Circle, u samla Marconi Thongni, u la ong ba ka jingpynïeng ïa kane ka khyrdop ka dei hadien ba ka 144 CrPC ba la pynjari da u Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District kam shym treikam. Kumta ka seng kam banse ban shim ïa kane ka sienjam na ka bynta ka bha ka miat u paidbah, khamtam ha ka ïaid ka ïeng kaba ki surok kiba dei ïaid na Ranikor, Photkhroh, Umpung shaduh Mawsynram, ki la jot bad pra ki kynroh, kumjuh ruh ka surok na Ranikor, Nongnah, Mawkyrwat, ki la jot rathai kaba la pynsohsat ïa ki paidbah. Hadien ba ngi la ai por la shi taïew na bynta ki trok overload, haba ïadei ba ïaid lyngba nangne na Ranikor ban ïaid lyngba ïa ka Photkhroh shaduh sha Umpung ban leit sha Mawsynram. Hadien ba ngi la ïohi ka jingjot jong ki surok, ngi la ïohi ïa ka jingsniew ki surok kaba pynlong ïa ngi ban mih shakhmat na bynta ban check ïa kine ki kali na bynta khnang ba kan ym don kano kano ka jingthut kaban ïaid ka lynti na bynta ki paidbah. Namar ngi ïohi hangne ba kane ka surok jong ngi ka dei kaba rit, kam dei ka surok kaba heh kumba ha kiwei pat ki district kiba ngi la ïohi, ngi sakhi ïa ka West Khasi Hills kaba la don ïa ka surok two lane bad kiwei kiwei ki bynta ngi ïohi baroh ki surok ki la biang. Hynrei ha kane ban phai sha kane ka jaka jong ngi pat ka surok ka dang dei kaba rit bad ki jingkieng ruh ki dang dei jingkieng dieng. Da ka daw ban ngi sa pyrshah ïa ka jingkit overload ba dei halor kita. Namar ngi ïohi mar syn pli ka kok hangne ba ngi ïohi ka jingkit overload palat ki trok namar ka jingïaid jong ki, shi sngi ki don 30 40 tylli ki trok kaba ïaid shisien ïaid na kine ki jaka jong ngi. Ta ka daw kaba pynlong ïa ngi ba ngi sngewkhia halor kane ba nalor ki bor district kim leh ei ei halor kane. Te kane kaba na ka liang jong ngi ka seng kaba ngi sa mih shakhmat na bynta ban buh ïa ka gate hangne na bynta ban ngin check ïa kito ki trok ba kim dei ban kit palat ïa ka 4 phut kumba ngi la buh bad ngi la dep kren. Ta ka daw ngim pyrshah re ïa ki trok ba kin wan ban kamai ban kin kit ïa kita ki mar nangne napoh ka area jong ngi. Hynrei ym dei pat ïa mynta por lyiur ba kin kit palat ïa ka 4 phut. Kata ka dei ka jingong na ka liang jong ngi ka seng ba ngin tah ïa ki kali ba kim dei ban kit palat ïa kata kaba ka seng ka la buh. Khnang ba kan ym wanrah kano kano ka jingdukok ha ka ïaid ka ïeng ïa kine ki surok kaba ngi la ïohi ba ka surok kaba wan na Mawkyrwat ba ïaid lyngba ka Nongnah ruh ka dei ka surok kaba rit. Kine kaba pynlong ïa ngi ba ka seng kaba ngi hap ban pyrshah ïa ka jingkit palat pud. Te ngi kyntu ruh ba ïa ki bor district ba ban shim khia lem ïa kane ka kam ïa mynta ba dang dei ka por slap. Te na ka liang ka seng hi tang kata hi ngi kwah ba jin lada ka sorkar la ka kwah eh ba ban kit ïa kine ki mar nangne napoh jong ngi, ngi kwah ka ïa kane ka surok two lane kaba la don lypa kane kaba wan kaba kut tang hangne hapoh Ranikor. Lada ka sorkar ka don ka mon kan lah hi da kan bteng biang ïa kane ka surok ban poi shaduh sha Mawsynram. Namar ba dei tang ka area jong ngi hangne kaba ka dei ka main road kaba surok kaba la palat ïa ka 50 snem kaba kane ka surok kaba ka la don haduh mynta ym shym la upgrade ïa ka ban ïoh kum kiwei pat ki surok babha ha kiwei ki kum ki district. Te ngi kyntu ïa ka sorkar ba kan leh ei ei noh ïa kane ka surok ban pynphai khmat lem noh sha kane ka jaka jong ngi ruh ban pynheh noh ïa kane ka surok ka ban leit naduh nangne na Ranikor ban poi sha Mawsynram, Weiloi, kine ban pynsuk ïa ngi namar ngi la ïohi ngi la mad baroh shi katta ka surok kaba sniew. Ngim shym ïoh haduh mynta ïa ka surok ba bha ban ïaid nangne shapoh Shillong. Ba ngi la ïohi ba na ka liang ka bor district napoh DC ba ki la pynbna one force APC khamtam ïa ki jingkieng dieng kiba don hynñiew tylli mynta ha kane ka area jong ngi. Ïa kane ruh kaba dien ba ngi la ïohi ïa kato ka notification ba la pynbna DC ka ym shym la treikam. Te ta ka daw ba ngi mih sha surok, ngi mih sha surok mynta ba ïa kane ka one force APC ba la pynmih na ka liang DC ngin pyntreikam hi na ka liang ka seng. Lada ki bor district kim pyntreikam. Te ka daw ba ngi mih shakhmat ba ngin pyntreikam hok ïa kane. Lada ki bor ka aiñ ki leh, ki mih shakhmat ban pyntreikam sha ïa kane, ngim donkam ma ngi ban mih sha surok kumne. Hynrei ka dei ka kam jong ki ba dei ba kin leh, hynrei kim, na ka liang jong ki kim leh ei ei, ngim banse ban mih sha surok.